Ka Khasi Students Union KSU hakalai tarik nailar kala kerpat ya baru ki khatlai jarngut ki samla ki bayakun ya ke exam MCS prelims bakin ya snok tilang ban penkut no ya ka bamsa pok ka Meghalaya Public Service Commission MPSC da ka badawa ban pelat pat ba ya ki marks ki jongki kani kalawan long ru shisngi hadian baka MPSC kala rai ban om pelat pat ba ya ki marks jong ke exam MCS prelims hadian ka jing persyak ka bajur na ki katto kat ni ki samla ki bayakun ya ke exam Sekretari jong ka commission lingba ka jing pendapat ba ola pentip da ka boong. Ka jing terwa ban pelat pa ba ya ki marks jong ki samla bayakun ya ka MCS prelims. Ka day ka balapan pau persya jur da ki samla ki bayakun ya ka exam. Namar ka lakban kata ya ka hok bashimet jong ki. Bat ka badairu ka hok tenrai jong ki balapan scam da ka article 21. Jong ka riti sensyar kadar jong ka ri India. Ya kini kejing pendapat ba la pelaj hadin baka KSU kala penlong da kejing ya ki chong kelan mungor ban penpau persya ya kejing le bom hok hakerukom tungkam bat dawa ban pelaj iki marks jong barok ki samla ki bayakun ya ka exam MCS ngi kerpat ya barok kumba khatlai hajar ngut ki samla ki bayakun ya ka MCS prelims ban wan syakmat bat penkut no ya kini ka kambam sap hapok ka MPSC da ka bathok sya chairman ka commission ban penpau bapim don kanu kejing persya ban pelaj pai ba ya ki marks Lada pim ya wan lang ngin omla ban yakun ka kambam sab hakerukom trekam ka MPSC ong chairman ka KSU Employment Monitoring Cell usamla Ruben Najar habakren syakilat pathai kubor nakaliang ka KSU Employment Monitoring Cell kum ka sengi dap da ka jingpetar haba ka MPSC adin mangilaya syong kelang ngor minchisngi hapo ka hakmat ka office jong ka MPSC buat nilai kendu yu chairman secretary badan suwi member jong ka MPSC badan lang hantu tugas ni kibun kimat ni panilai keren kibun ki jungkular bikila ai maki hendai kendet ni ipat ya kan dikan notification biki ai biki pelat menen kasni anda kalian kaseng hadir mengiladep ni shimba ke igi bakal akran du chairman ka MPSC ni shim yang kata kum ka jutang ka jungu ula bencet ini buat kum kita ki boro iki ngila patai sekilat patai kubor ba ka MPSC ka ombat kan pelat iki marks hadin kata apat ke i ka pasmu limo ba kumnu menen hapor bangi ba hapor ki por mensingi hapor ni pat yo ban i kita ki marks bagi pelat te ni ngafun ni chairman jo ka MPSC marsun fun hi ka ringka fun sisien ni hadin kata apat switch off no ila taxi uru dan kena reply di emban si ni phone si secretary hapo ni phone secretary hapo ka office number ka jungu mula shimi ka phone bat ngila batai pakai pelong bahadu mentaru ada bala dat ki kipat pemi aka kerteng jung kita kena mula batai ngi ba ki don kita ki hendri ngut ki bawan ban file ka representation ka jungki bat baki persya ya kan si pelat yakin ki marks but mar hadin kata hingi ino official notification baka penpau nakaliang ka MPSC dingi page ikini ka notification ka bami nakaliang ka MPSC but dingi page ka tugas ti ba sen na ka MPSC kita ka ti ba ki persya pelaj kita ki marks dingi page ka language ka jungki kelong kunju te ni suba ba ka don ka ka ba shalendan halor kata ka bentar te Marsindat file kata hi hapo tangkat tu kani kenta kila pelat nyo ya ka kuntu kani kecing penkelan jo ka MPSC kapun chai kedar ngi menta ban nengkong idang don tangajik suba ban menta kala penchai bakadon ke shalendan te kum mangacu benrap yang akau ban benrap nadu ba stang bali kum kaseng ngi yakhi akani ka benta ngan akani kamat ngan nyakaran tek tang bakadai ba sipangka MCS te hadin kicing kendrum kendram ki bala mi bangi ba hadin ka examination ka bala ada macam senen ki pen mi piang sa kan we kalis bagi at sa 100 armut te kena hadin bangi ada kita 100 armut kena ni la mulit wa awat ka jisai na kaliang ka MPSC kala patai ba ki bakla na kaliang ju nong set kata jingkili ki lightly ki jingkili ki bakla but hadin bakla bakla ta jingkili dan ba file ka petition halor ban pemi kata answer ki hande hadu kini gising ngimtep manu ta ba file kata petition ki kita ke jingkili ki ba bakla bat hakanu ka set ka ba bakla ya kata kin pelat pa ka kum ki kendon ka MPSC kam don kata kendon banu ban challenge ya ki answer ki te haba
people haba don ba challenge ki answer ki kum ka SSC ka bu ya kriteria ba onda ada exam ki pelat nyo ya ka answer ki hadin sitio MPSC kam don kum kata kriteria ba ya kata la kubur tu chairman ba ka secretary jo ka MPSC ba kim don kanung kriteria tika jingle ka chungki ka long lupa ka babakala nudo pastang namar kila yailan naka proses jong ka recruitment kar kum ka proses kim dei bende kita ki bro hende kila yailan ni kita ki te hadin kataru ni namar ngitip bakam de ka jing bakala jo ki kena samla ki bathoy kan ka kam kata nak jing pemi ite additional lesu le si la undon na paling ki badi hok banyo namar ka jing bakala ka MPSC te ngim kwa bakin skar ngi kam shim dawa bakin skrab ya kan examination shim dawa bakin beng gitu ki hinder ko armud wala ka de ek bakala na bakala tam hinding ong iki ba ban shailut boro smobha ban pelat iki marks tanga ta ka jing dawa ka jungi kalong ba ban shailut boro bakin pelat iki marks ba ya kata kila kubur Henry kajing pun bampela jaki marks ka pili baka don ka ege isyalendal menta ka point baki ong ba balikin pela jaki marks na marba ka infringe yak article 21 jong ka constitution jong ka India baki ong ba da ka bapela ya ka marks ni don kam ka explicit consent jong ki candidates menta kajing kali kalong ka juhi ka MPSC hapor baka nang ta result jong ka MPS iki ba mare ya ka exam ya ba mare nam ta ka post MCS ba pala hus nam arjak hendak ya ka ni ka list ki pelat bat roll number bat kerteng bat ku ba hakano ka por bu la ban kanu ka por bu pendep ya ka jing mare ka jung te ka ni ka infringe ya ka personal right ka jung hani ki peniru ba uno ba pass uno ba fail te ka kata ka infringement of right to privacy ngim la constitution kam don kum kata infringement of right to privacy namar ni ka kum ka sengi dawatan kawe pelat ki marks ba ki roll number jungki ba ki marks jungki mentangi ngintip shunu manu di roll number ba kata ba kum kata nginum tip ring isu ka mentip tang ki marks kena butu kena ubam tip mi ki marks jongru ula mentip ba wan yo na khamyo ya ka da ki jingkun rum ka tamli ki babun ki technical difficulties ka ba ka MPSC kala penkanya ka kondon jong ki babun tam indeng nim ko ban kan kita ki maka sejrong pala te tangkawe ke baki ong baka infringe ka right to privacy jong ki ka di bakla namar ka juhi ka commission ka ba pelat teng haka MPS ya ki ba mare ka juhi ka ba ong baki mla pelat ki ma ti menta kane ka press conference ki court namar ba ni kwa ban appeal ki pa but kam tam mi giri khalai hajar tam mut ki khna ki ba thoya khane ka examination menta kum ki candidates jo ka MCS bali ka jala jungi ka duna pala ka employment ka duna pala haman ki benta jong ka roy ka par haman ki benta jong ka haman ki benta ki bi boro bali ka duna ka ni namar bangim yo iki civil servants ki ba piang ki bala ban china ki policy ki ba piang namta ka bah ka mer jo ka jang benrio de halor tai benta bangi duna teka jingkot yungi kan ke press conference minta kalong kumi pila penchai jiki pat baba pimla un pelat jiki marks namar ba kini ki hindru candidates ki file ya petition bidu ki teka jingkar pat ka jungi ya baro kini khlai hajar mut ki kena samla ki ba apply kan ka examination peringkat ki kimi ki pa ki bahi ba piru pendon kam ya ka bor ka jongpi ni don kam banwan hakawe ka nongrem hakawe ka sur ban penja ya kan ka jing bamsap ka jing bampong hapo ka MPSC hapo ka jela ka jungi ladangi kum ki samla jo ka mendem minum yeng hakaju ka nongrum hakani kenti minum la ban pendu ya ka jing bamsap hapo ka jela ka jungi tem ka appeal ka jungi chap ka jing ketu ka jing kerpa jungi shaboro kini ki candidate pilai bahkan ka kadol ka shiti bal file la ki hendremut ni kwa ba piru pin yasno khtilang ba sang piru pin file yaki application ki jong pi siapa ka MPSC commission pin address ya ka shu chairman nu secretary jong ka MPSC ba pin ong ba pin dan objection ban pelat yaki marks le yu ban pelat yaki marks bali ban tiang apa pile ya ka ki bo hok apa ka MPSC kam don ni ban duri te bali ka tiang ban pelat yaki marks atau ko singa la patairu ya siapa ka DHS hadin ba ka jing tukula jong ka seng ya ka to personal interview jong ka DHS kila cancel no ya ka to personal interview but ki bu ya kawe ka written examination hadim balala je ka written examination ki pelat ya ki marks ki candidate ringkat be kateng jungki
Te kata ka pini bakal ka DHS ka le recruitment dah ka bakhuit ka pasuba. Te beli ka MPSC ka ting hatu kata-kata ban pelat jiki marks nomor ka don ke ka ba net ka ba shir kai tam.